The Department of Tourism and Travel Management, Lady Keane College, Shillong is now open for admission. Join the 4 years Bachelor of Tourism and Travel Management professional program at Lady Keane College, Shillong and embark on a journey beyond borders. For more information, call the given number on the screen or visit the website www.ladykeencollege.edu.in. Ka Jingiakem Dohkha ha Khusnam Jintru hari Bhoi district. Kene ka Jingiakem Dohkha dak bapanon kam tang dak tensong kan long ha ka sitre ku jlew har jar sau ha ka pung jong ikong martha sengkeli ha ka Khusnam Jintru ha ka district ri Bhoi. Kene ka Jingiakem Dohkha kan sedang ngadu kapor khat ar baje si teng sengi hadu kapor si baje nok phai sengi ka bumut on penlong ye ketika Jingiakem Dohkha tang si kenta. Ki bakwa banwani simbenta ha kene ka Jingiakem Dohkha kini kilong katto kan ne ki kendon. Kador kan long saus pa tengka marway on di yagi tiket hagate hi kasngi haga jaka badan kapung om sya ban pendon kam dagi tensong ki bahe palan henry ki de ban long ki bahapo ka shiput siteng lane hapo ka khat pra inchi bat kin don ki nong pet ye ki tensong shwa ban stang ka Jingiakem Dohkha na ka banta ki we ki jing tip ki bakwa ban sim banta ki laban phun ha ki number jong ki nong paniai henry not khandai sau iwe not pra lai sau lane nyau not prasan nyau iwe khandai pra henriu nyau bat khandai nyau sau henriu khandai nyau not nyau kinong penai kila pengkre ru ya ka Khusnam banai sa ki bayo ya ka Dohkha ka bahe tam da ka pisa ka balai po hajar tengka ya ki benengkong shipau hajar tengka ya ki bawan baar bat san hajar tengka ya ki bawan balai bat on ai Khusnam kerpang ru ya ki bayo ya ka Dohkha ka bala pendeng siar da ka pisa ka bakhat san spa tengka namat la thep lang arteli ki Dohkha ki bala deban pendeng siar kindon ru hadu shipau teli ki consolation prize ki ban sa ai da ka pisa ka ba 1000 tengka marwai shushu kandon ru ka lucky draw ha ka te hi ka sngi bat ye ki tiket las dang bandi ha ka dor ka ba 10 spa tengka ka we ki tiket lucky draw bat on sa ai da ka pisa se ki ba ka bok na sip shipau 1000 tengka yaw banengkong 1000 tengka yaw baar bat 1000 tengka yaw bawan balai nalor ki Dohkha ke bla don lupa ha ka ne ka pung on thep biang sa shi kwintal siteng ha ka por khatwe jaman step ha ka te ka Jingiakem Dohkha